Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOCAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Katto katne ki samla pule ki la mih shakhmat ha ka 10 tarik u Jymmang 2025 ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki hap ban leit thoh ïa ki examine Central Examination Entrance Test shabar ka jylla namar ka jingduna shaba palat jong ki shiliang pule ha kane ka jylla Meghalaya kiba lah ban pynlong ïa kane ka examine. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ki samla pule ki la ïathuh ba katkum ka jingpynbeit jong ka National Testing Agency, la phah ïa ki samla pule jong kane ka jylla ban leit ïakhun ïa ki examine CUET sha Guwahati, Mizoram, Kolkata bad sha kiwei kiwei de ki jylla. Kine ki samla pule ki la pynpaw ba ka jingeh ka long namar ka jinglut ksan ha ka bai leit bai wan, ka bai sah hostel bad ka bai bam kaba ki kmie ki kpa jong ki ki hap ban pynlut namar ba ki hap ban thoh ïa ka examine ym tang ha ka shi sngi, hynrei ka examine kan long pud sngi lane hadien ka ar sngi ne wat hadien san sngi. Ki la ong shuh shuh ba lada ka sorkar kam lah ban tuklar lem halor kane ka jingeh ba ki ïakynduh, kim banse ban shim da kawei pat ka sienjam ban pynlong da ka jingïakhih. Te haba ïadei bad kane ka CUET, ynda ngi la ïoh katu ka intimation slip mo, wa ki batai. Bad ngi lap kumto ba u bun hi khynnah Khasi jong ngi ka center ki ïoh shabar lut. U bun sha Guwahati, ki don sha Mizoram, ki bun sha Kolkata bad kumta ter ter. Te ka jingkylli ka long ne ba nalor ba phi la phah bai te khynnah shabar, ka jinglut ruh ka la kham bun. Ban ong ka lada phi shim ka rel lane ka flight bad ka hotel kumta ter ter. Te khamtam lei lei kane kan buh jingeh khamtam ïa ki khynnah kiba wan na ka longïing kaba duk, kaba ym lah, bym kot lehse mo, kim lah, kim kot bad tang ka bai flight ruh nangne sha Kolkata, book shuwa ka lai sngi shuwa ka ar sngi kan palat ïa ka 5-6 hajar. Te ka la buh jingeh ïa ki khynnah kiba bun. Te nalor kata ruh sa ka bai flight, ka bai flight kaba ong ïa phi mynne, sa ka bai hotel ba kin hap book. Te ka buh jingeh shikatdei eh ïa ki khynnah bad na kane ka daw ba ki phah ïa ki khynnah shabar, ki bun hi ruh ki khynnah kim treh shuh ban leh CUET. U khynnah jong nga, u paralok jong nga mynta kine ki sngi phone ïa nga u ong ba ngam treh shuh ban leh CUET, nga ong balei phi la prepare bha mo? U ong ngam lah, ngam lah kot ba ngan siew ka bai flight ba ngan leit sha Kolkata, ngan leit sha West Bengal mo. Ka buh jingeh shuh palat, ym dei tang ka bai flight, ka bai bam, ka travelling cost mo, ne ngin pynmih ïa kata. Kaba ar ki kmie kpa mar shu ïohi ïa kane kim sngew shuh hi ruh ban mon ban buh skul ïa ki khun mo ba haduh kane ba ka first preference ngi buh hi Shillong sha Jowai, hynrei ka poi sha haduh ka third sha ka fourth ngam tip balei ka sorkar ka dei ban leh ei halor kane bad ngim don por shuh. La Tuesday mo ngin sdang ïa ka first paper jong ngi. Te la Tuesday ngin sdang ïa ka first paper jong ngi. Te ngin leh kumno ngin mynta, ki kmie kpa ruh ki leh kumno, ki khynnah ki bun mynta ki ong ngim treh shuh ban leh ïa degree. Te lada ka drop out rates ka kiew te kin kynnoh shuh ïa no ka por. Te ki kmie kpa ruh ki la duh jingkyrmen bad ka la dei ruh kata ka burden mo ïa ki kmie ki kpa ba last moment book da ka flight da ka hotel bad shu mut nga don, ngan shu ai nuksa lada nga don ka examine jong nga ha ka 9 tarik. Kan da don sa kawei ka paper pat de ha ka 20 lane 23 tarik, kan buh jingeh ban book biang sa kawei ka flight, ne kin ngin ïoh ta ka pisa. Te kaba ar pat de ha kata ka CUET, lada phi phah ngi wat la sha Guwahati ruh, kim specify da ka location, ka dei hi ngi hap ban leit wad sa ka street number ïa u, te nangta kan sa slem kan sa bam por la ki la ka. Te ka don kata ka emotional baggage mo ngi khynnah bad kumjuh ka ha ïing ha sem bad baroh kawei hi bad kaba ha ïing ruh ki la ktah lang hi. Te haba peit kumne ki i kumban ba kata ka jingleit mo, leit book rel, leit book train, i ka la kham rem shuh shuh man kata ka bai college ruh. Namar phin leit arsien na ka flight eh ruh 10,000, 20,000 kan leit beit hi. Te kane ka la buh jingeh shikatdei eh. Bad nga shu kyntu hi ruh ïa ka sorkar bad khamtam ïa u minister ba don burom jong ngi ba u lah u dei ban leh ei ei halor kane, ba bat ïa ka tnat ka pule puthi mo, i Sir Rakkam A Sangma, ba ban kwah hi ruh ban buh ïa ka jingkylli na bynta jong ngi. Sir, does this CUET, it fit our educational landscape? Nalor ka la bun palat kata ka jingkynrum kynram bad ki Khasi jong ngi ki la, ngam tip ka jaka, ki la duna palat kata ka allotment ha Shillong mo. Ka duna palat kata ka allotment ha Shillong bad ngam tip shaei kynphah bad da leit shabar te nalor ba nga shu poi ban tip na kiba bun ruh ki khynnah kiba register ha CUET ki dang duna palat. Te pynleh shaei, bret shaei ki khynnah em. Mynta te kata hi na ka liang jong nga shu kwah ban kren bad nga shu kyrpad ïa ka sorkar ba kin shim khia ïa kane. Bad ngin sa nang bud dien ruh ïa kane namar ba ki la khim por shuh palat. Te tang kine ki ktien hi, da ym dei kumta, ngi khynnah ngim banse bad ngi hap shim lehse ki sienjam kiba ka sorkar hi bad ki paidbah mo ki dang sngewtynnat ïa kane ka jingleh, ngi lah ban sdang noh lehse ka protest lada kim shim khia ïa kane. Namar ngi la khim palat ka por bad naei te ngin ïoh da ka pisa. Kata ka dei kawei kaba buh, kata dei kawei ka jingkylli kaba kongsan, naei ngin ïoh ka pisa, ka bai flight, ka bai ei bai ei. Te lada ki khynnah tip shane ki la bun shuh palat bad ki bun hi ki duna ki khynnah Khasi kiba tip nga ki duna hate shane haba phim lah ban provide ïa kita ki computer based mode examination mo. Balei pat de te phi kren mynta kane nga dang ïohi ka, nga pule ka kot khubor ba hanan sa provide. Mynta pat de la mih ka kot, la mih katu ka intimation slip pat de ka la pat det pynban ka dei ban dang wei. Te tang ha kine hi nga shu sa shisien ngan ban khia biang hi ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane.